Ya. Sekarang tu. Mai mai. Mai mai. Mai mai. Mai mai. Mai mai. Mai mai. To. Ya, one, two, three. To, let's go. Khublei ba phi ra. Khublei. Kane ka jaka phi wan hangne dei kaei? Saksau. Ini ba wan lang bad phi dei mano? Ini dei i actress jong ka Joke, i Rimika Dkhar. Phi pat phi kynduh ha ei bad phi ra? Nga kynduh ha Jowai kein. Oh, shiteng lynti. Oh, phi teng. Nga la ap ïa i. I la ap ïa ngi, ha. Dei na kata ka daw phi rwai tu jingrwai na Shillong sha Jowai. Saksau mynta. Na Shillong sha Jowai, sha Jowai sha Saksau. Oh, mynta. Na Shillong sha Kolkata. Em, na Saksau, Saksau. To biang. Ka long kumno tu ka jingrwai, ka sngewtynnat kumno? Ha nga te ka sngewtynnat bha, ba nga leh, ba nga leh ka sngewtynnat hi. Ïa shad ngi mynne phi la shad bha. Ha, ngi la shad bha, hapoh bus ngi la ïa shad bha. Te ka long mynta hi ka la sngewtynnat ha, bun ki briew ki kham sngewtynnat, nga kyrmen ba kan sngewtynnat shuh shuh. Khamtam ine i Christmas bad New Year. Rimika, phi sngew kumno, phi i kumno i bad phi ra shad tu jingrwai? Biang, i kyrwait bha, da ktien Pnar ong kyrwait bha. I kyrwait bha mynne poh kali. I kyrwait bha. Mo. I kyrwait bha poh kali. Ba phi pat phi kham kyrwait. Ngan kyrwait noh mynta. Mynta leit phai sa kyrwait sa Rimika. Rimika, phi sngew kumno phi kynduh bad phi ra? Sngew biang, sngew bang. Ba i kynduh bad actor te. Mo. Ha. Nga ruh bad actress la i kynduh. Ba phi ra phi la poi, poi tang ha Saksau. Ngi la poi mynta, nga ngi la poi shen bad ki family jong nga phi lah ban ong, bad ïing sem ngi la poi shen shane. Cham cham ki ong to ka por ngam tip ba ka kyrteng Saksau. Rimika pat katno sien? Ar sien, lai sien, tang ba ngam da poi than re, tang da ki kam. Kam, ah. Hooid. Phi dei pisa dei shane hi? Hooid, la jan hi. La jan mo. Hooid. Kane ka hap East Jaintia? Ka East, hooid, kane ka dei ka East. Ba phi ra phi, katu ka jingrwai phi shad bad no? Katu jingrwai, Shillong to Kolkata ngi shad bad i Sherlyn, i Risha, Risha. Hadien bad i Bah Johnny Prinel bad i Bah Amazing. Ba long Amazing sha. Amazing Kurbah, ba long Amazing sha. I Bah Amazing i ong ba mynne i bun kam te ka daw i kham ïoh pyllait shuh. Nga tharai in sa wan biang. Next tharai bad ngi sa wan beit. Sha Shillong sha Dhaka, kaei ka jingmut sha Shillong sha Dhaka, na Shillong sha Kolkata, na Guwahati sha Dhaka? Ka jingmut ka long ba ka kyrteng Dhaka Escape ka film. Te ka jingmut lada phi kwah ban tip shisha sngewbha wan peit ke. Sa sngewthuh para khoi. Hapoh cinema hall Dhaka Escape ngi la jan release. Sha Dhaka la poi, sha Guwahati la poi. Dhaka la poi, Sylhet la poi, Guwahati la poi, la poi baroh khoi. Baroh ka shnong Khasi la poi ma. Sha Saksau ma. Sha Saksau mynta ban poi hoi. Bok bok bok. Phi pat phi sngewthuh kumno sha Shillong sha Dhaka? Mai mai. Ai ka jingsngewthuh jong phi. Ka rukom ka jingsngewthuh jong nga ka dei ba phi ïaid kein na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Shibit na Kolkata, shibit shiphang sha Shillong, mynta pat la poi Saksau. Phi ap ha Jowai, ïa bun ap ha Jowai? Tharai saw san ngut hi. Ne ïa bun, ngam tip, nga te nga wan marwei. Marwei, marwei mo. Hai. Phi leit klas, phi leit klas, phi wan picnic ne? Em, mynne nga don exam, nga wan na exam. Oh, na exam. Hoi, nga wan shane. Ani, trei shitom shane. Hap trei. Na exam direct shane beit. Hap leit mo, hap leit kyrshan kein mo. Namar ong khublei shibun ïa i Rimi mynta sngi mo, i la ïarap haduh katta, khublei shibun ïa i Rimika. Na exam direct sha Saksau bad ngi. Khublei shibun. Tu ba shon dur bad phi mynne mano mano, na ine tu ba shon dur? Ïa nga? Hoi. Oh, ki ba shon dur ki dei ba wan kai shane Saksau. Te ki la shu request te kumta nga ruh shu kyrmen, nga sngewtynnat ba ki dang don kiba support ïa ngi mo. Nga mut nga ïoh mynsiem shuh shuh. Khublei shibun ïa kito baroh khoit. Kato ka jingshad jong phi. Mano ba i shad ïa phi to? I shad i Bah Wanbet Shangpliang. I dei nonghikai ba tbit hangne. Abu. Kato ka jingrwai phi khim ïoh ktah ïa Sherlyn, balei phi khim ïoh ktah ïa Sherlyn? Nada ba ka story kham ïaid kumta. The next try nda story ba ïoh ktah Sherlyn. Actress ïoh ktah em, actress tang phi ïoh ktah. Nga la ktah ïa i actress Nadia te kam te dei ba i, ma i dei actress jong kane ka Dhaka. Ba kan mynta i Rimika ba dei hok slai. I actress Rimika ngin sa da dei ka por ban ïa ktah ngin sa. Em, ïa mynta hajan la kyrshan ma i dang te. To. La da bi ktah. La da bi ktah mynta. Itynnad hangne. Phi sngew kumno ka lyer ka pher na Shillong bad sha Saksau? Mynta ka dang kham sa shane khyndiat. Te ma ngam tip shibit janmiet tharai ngin ïa la khriat kumjuh hi ba khriat Shillong. Ïa phi ksah lem ta phi show ha i ba bun kynthei na kumno. Em nang ksah re te ma ka Shillong ba kat ba leh kam nang ksah nga shu leh hi kat ba mih kumne ma kat ba phong natural sha um ta beit. Kata. Phi shait ïohi ïa ka film ïa jong ngi. Ka bun ngam kynmaw shuh ma. Ngam kynmaw shuh nga te. Last ka daw. Ka daw hooid. Last ka daw. Ka ayu dot ha ka daw kein phi tu ak dkhar ma phi. Ka jingim. Jingim. Ka jingim. Ai. Namar teng teng nga peit film ngam ju peit ruh ïa ki kyrteng, nga peit tang ïa ki nongak. Ak dkhar, hooid, exactly. Namar ba teng teng ka story ka ïaid da kumwei, ka kyrteng da kumwei te. I don't think so ba nga donkam ban peit ïa kyrteng. Jok ke phi dang shu dep pyllait ma, shu dep pyllait. Hooid, hooid. Hooid, dang shu dep pyllait. Activate mo to ka jingrwai. Ka activate ba nga ak hooid ka sur. Phi dang activate ne mut actor mynta ne? Em, phi activate tang hangto hi. Activate ne mut phi ra. Sa peit. Hap seli mo. Ngi ïa treikam hi da iba ïoh ka bung ngi trei, ngi kwah ïa treikam hooid. Don bok. Ka Escape Trai lano re kan la. Ka jingong jong producer jong ngi ong January, bad ka nga shu kyrmen ba ngin ïoh noh ha January 2024. Te ki ba shad synran bad phi, phi ne? Kito dei baroh ba wan audition, ma? Ki wan ba audition te kin sa shah jied, shah jied ki sa poi ïa to ka video hapoh jingrwai Shillong sha Dhaka. Ki ong lada khlem u shynrang ka ïing ka lyngkrang. Phi sngewthuh kumno ka ïing ka lyngkrang khlem u shynrang? Ka lyngkrang sha ka ïing. Ka lyngkrang sha namar ba hano hano ka longïing longsem ngi donkam hi bad kmie bad kpa. Te shisha ka dei kumta, lada kham ka kmie ruh ngi lyngkrang, lada kham kpa ruh lyngkrang. Te kata ka long ha juh ka rukom ngi donkam arngut ma. Ki la sngewthuh baroh paidbah ki la sngewthuh kata. Ka sarang, ka sarang ka dud ne kan sa, ka ju sarang ka dud. Em, ka mut ba ha ka por ba ym don shuh u shynrang lane kynthei hapoh ïing mynta te ka ïing ka sem mano ban pynkhuid, mano ban lum, ka lei kata ka dur kein. Ka lah ban sarang ne, ka lah ban pud ne, ka lah ban sniew ka jingbam kata. Ka ïohsngew sa phi, katu ka jingrwai ki ong ba khlem ma ngi kynthei, u shynrang um long ei ei, phi sngewthuh kumno? Ka jingsngewthuh jong nga ba ngi ki kynthei ruh ngi pynpaw ba donkam ki shynrang ïa ngi, bad ngi ruh ngi donkam ïa ki shynrang. Tang kata hi namar ba ngi depend te ïa lade mo. Ngi donkam ban don u shynrang, u shynrang ruh u donkam ban don ka kynthei. Ki kynthei mynne ki subang ha mas poi tang pat. Ka dei hi. Ki shad ha tang pat pat. Lada khlem kynthei ym long ei ei shynrang. Shisha phi sngewthuh kumta? Hooid. Ka dei shisha ba lada khlem kynthei phim long ei ei. Ngim long shisha, lada khlem kynthei ruh na ei ngin mih ma ngi shynrang, da ka namar ong kein. Khlem u shynrang ruh kynthei ruh mih re. Ngin donkam lang ma. Kum la bun pule, kum la bun pule kein ma, ngin donkam lang. Shijur. Te don bok ne jingkyrmen, te don bok. Khublei shibun. Ka Escape. Kan don ka shynrang jongno jongno ban don. To, don bok. Ni bari ni karo. Ni karo mjur. Don bok. Ka shynrang. Ka jingrwai. To. Khublei shibun ba phi ra. Khublei shibun. Ba phi la wan hangne ha. Khublei shibun. Khublei shibun. Hangne sa ksaw ka ïa ne phi ong. Ha na Kong Ong. Na Kong Ong. Hap ïaid na Kong Ong. Ïaid na Jowai ong. Ha na Jowai nangta hap dong na Kong Ong. Hooid. Mynne ngi ïaid nangtu katu ka dei ka shnong Kong Ong. Hooid. Te phi la sa ka film Khasi hadien ka Dhaka Escape? Ka Student Bangalore. Student Bangalore. Ha, dang don shuh shuh kiwei ki film Khasi ban mih te kyrteng mynta pat lah ban tip. Ka shong ha phi baroh paidbah, lada phi dang kyrshan ïa nga, lane kyrshan ïa ngi ruh, ngi dang pynmih shuh shuh ki film, tang kata hi. Utu u kynjri, kynjri u phi dang ki paidbah ki dom ha phi, phi te kynjri. I kynjri utu nga la ïathuh dei ka kynjri jong i kong Risha. Bad kiwei ba ngi ïoh nga thied hi na ïew kumba Sapho Ryngkang la thied na ïew. Ngam da rem than kum ka juti jong i Bah Amazing. Tangba u kynjri baroh jong ki actress baroh nga la lum lung nga teh hangne hapoh Sangkai la jong kein. Tang kata hi ban style, ban style kein. Kita mo. Hooid. Te khublei shibun ba phi ra ngi la don hangne ha Saksaw. Te phin sa shad bha, shibit, don bok ba kin shad lang tu jingrwai jong phi. To, khublei shibun, nga la kyrmen kata hi. La biang em? La biang, khublei shibun. La biang? La biang.